ngay pi chuat kan no pi e kan no ka sa poi ka por bo play un pen kala ke jim ke jong fi bo play un pen kala shi sha ya ka ta ken ke jinglong ke jong fi un pen kala ba fin long u jing ta u ba thmai ru tra man ba ko ga men sim kan jat na man pi bin jat na man ya pi ba pi pin yo la em la pen kre ke jaka na ka men ta jong fi la pen kre ke beneng ta jong fi la yap na ka men ta jong fi la shashitam ta jong fi la su spa na ka snam ke jong ta jong fi ba fin miss ya ka ei ka bo try ula pen kre nam ta jong fi ano ni ke jingai akan ni ke por ka bamenta ba ublai ula ben pen kala yano ru compare ka e ka no ka do no ka satar ka no ru renga ngai ba ublai u banganga shakri ula ben pen kala mening ngadang kren chapang kumno bo blay un clown no eta ka donut mau un ai da ka donut do un type un same ju ba ka donut ju ho tau brio na yi ji sha ga khin ke jong blay ya way u brio u ba e donut do kata u ba satar do kata u blay le persha u blay do kata and rei ha ka shiklet mat u blay open ka la ye ka donut ju baru tau dei u sol jong ka tarsus mga tip yung ka way ba ublay la da ula ban pen kala kat yung ka donut e ka jong ne ubreo nget ula ban pen kala ka donut jong no ru tanay ta kwa ban ong fi ka sngi ka bamantanga tip yung ka mga dangkren la da donut pring jong fi ki ba e donut ru ublay un pen ya ka donut ka jong fi la da pi pen e ka no la pi long satar ka no na ka ban tau blay nga kwa ban ong fi ublay un pen be ya ka donut jong fi la da pi dei ubo kum no ru la da long kum ne ubreo ne ru dei ubo it nyam ma do kata u it ba ka nyam tan rai ka jong u it ba ka nyam jong bu ong ani ngam kwa ba da way pat u blay un wan ngam kwa da way pat u blay mo pini ki break in late man money nga kwa ba ka ne ka nyam rem ga jonga ka nyam ga jong Moses ka ka nyam tan rai kan long chi sha ka nyam ya ka ba ki Israel boro kin money but tang ya ka tai ba ki kin ngat ra khlemat ka ba u mut malay pristam chi sha yagita ki Israel ki bala kala Kristan ni ta ki Jew ki bala kala Kristan udang angnot man late ban pensitom yaki Andre hakata ka khlep mat kat ba udang late hakata ka lenti Shwabun po had Damascus umansim ko ublay u Jisu lakta u bat ka donut jongo kala kada kala perdet sisya kada kala sisya now riuniam siya riu blay u kalalong now briu ba edonot uba satar na kamanta kata niam nga jongo u kalalong sunan uba itam yu Jisu unia man shwa u isi palat iki kristan u isi u tau Jisu klam ngat iru Henry anda bu yekendu dala di wong pleng kada ga basisya. Badain ta ka ba dong ififi ngai ifim ngai u Jisu u bangingi ngai u Jisu u bangingi syakri u Jisu u balayap bat u balami pat baru im hadu menta baduan pensisya kata u dei une u briu kan. Ba une u briu u balaya syam dala di syai kata u ong mo haga khin ke jom blai ke tho ingi banda bu Jisu mi pat u yakendo igi san spangut kita ki briu u yakendo igi khat arngut ki senran u dei kendo mo yu klofas ba yu ta way deu senran u dei kendo igi ni ki briu bat uang na lor kita ki eke baro u yakendo yang ngaru ngalay syam yu uang uni apostol Paul u bakal long apostol hadien but ngai kwa banong ifi ke negasngi vi yo I yano ino ki be do no de la pi ka no ro ngai ka ktin ge jong blay am banganga kren ba ktin jong blay am ka pen snow ba yai pen snow pi ka do not ma go jong fi ka no ro kan sapra kan sapat ba kwa ba dong fi ge sngi dan pleng jong fi snap ni ga khubor step man laga sngi tu pramarjan jong fi ne ulok jong fi ne ki wet ki thot na kwa ba dong fi pen he abai wanum tieng ai ba ka ktin jong blay kan sawa jambet aba ka ktin jong blay kan sawa tieng kwa ba dong fi wat ju tieng ka ktin jong blay kan pen pra kan pen pat ya ka donut ka ba ka babel ka ong ba ka ktin jong blay ka long ko muternem men puluet jin ya kita ki maus yang lada ka don ka de ka donut mau u play un pen pra ka donut mau un ai da ka donut do oh ka salong ka donut ka ba gem a tender heart ne ka donut siya ka ba gem not pangange u try ula ban le kita ka ktin ka jong blay ka ong ru ba ka ktin jong nga ka long kum ka ding ong blay pangangai la ka donut jong fi ka juat kat no ru la ka longum ka jri makana nga kwa ba dong fi ka ktin jong blay kan pen hon ya ka ta ka donut juat jong ubriu pangangai pi juat kan no pi e kan no ka sa poi ka por bo blay un pen kala ka jim ka jong fi bo blay un pen kala si sha ya ka ta ken ka jinglong ka jong fi un pen kala ba fin long u jing ta u ba tmai
Baru try umman ba koi gamen sim kan jat na umman pi pin jat na umman ya pi ba pi pin yo ala ula pen kre ke jaka na gamen ta jong fi ula pen kre ke beneng ta jong fi ula yap na gamen ta jong fi ula shashitam ta jong fi ula suspa na ka snam ke jong ta jong fi ba fin miss ya ka ka ba try ula pen kre nam ta jong fi pangangai ke kren ba yai kren ka pornet kan kren ba kan yai kren ya ka ne ka tin ya ka gospel ke jong Jesus Christ ya ka ba da ka ba fi snow ba da ka ba fi snow anget aga wiga sngi pin skala long nong but o ba shisha jong Jesus Christ la ni lok jong fi ni ba ying jong fi ni kita ki ba ni kita ki breu ken ki bam shimla nget ken nget ba ken nget ngatip ya kata anon shibun ba ki breu ki bam pat nget kaman sim jong aka pang na ka banta jong ki kaman sim jong aka songosi nam ta jong ki la ki yap te ani ka dujok kala up ka dujok ding ka up wano ong bangale bahaga tangan poi sebenang mdan da kawai pag kerteng ka bala ban penim ong kerteng ke jong blai ka bahabneng na khno ka tang ka kerteng ke jong Jesus Christ kam ki apostle nomor saud khat khat ar ka kren ka amdan da kawai pat ka kerteng ka bala ban penim ka tang ka kerteng ke jong Jesus kam de ka jingle ke jong fi ban yo ya ka jing penim ka jingle ke jong try Jesus ka bala ban penim ya ka jing ke jong fi kai ni da kwa ban fi ka ne ka singi ke mamanta kajingle jungi barok ni di brig bruna ki pop em kata kam nom long shisha ka bakodor khamat jomble ubleu nom yo ka bakom kata re tang jingle jong ubah ba ta de Jesus Christ tang jingle ka ju ka ji yap ka ju ka ji knya ka ju ka ji ben mi ka snam ka ding pna kata ka pen em ya fikan tang ngai ka ne ka singi la fil ayo ji pen em nang yai shakri utrai nang yai pen sngo nang yai pen sawa ya ka khtin ka jong blai ba ngai la da fim pa dio em ru pen em bat nga kren da ka jingat lalu try ula an pen kat yu breu satar men sim uba men sim uba do not try pen kala yu sol jong katarsus ukla long of Paul u apostol banga ngai kan long kum taru ya ga jing em ga jong fi inde dwa ni ka por ka bamenta inde dwa try ni ka por nga aingo em ko pa ka ktien ga jome try ka long ka ktien ka ba don bor ka ba im ka ba kamnap ya ga no ka wat lam arliang serti try da ka ktin ka jome men pom men mat de try ye ki jing te ye ki jing khom ki ba te ye ka men sim brio ka ba te ye ka donut brio ka ktin jome ka mat ko try kan pen de kot ablai ye ka no ka bor ka jingdom ka bor baman ka ktin ka jome ko try shisha ka balong ka ta ka wat lam kan da mat lut kan ka bor jingdom kan de kot lut baro pangada duai ngada kerku ya pi ha ka ne ka sngi khtien ke jom blai kalong kum ternem try bagi kren ke khtien ke jome la bomba yai bomba ngatip ya kan ke wai la kan ba ru kan download kan pat kan pra kan download kan luet bagan yo ban pediang yau Jesus Christ ki download mau kin pra ki download mau kin luet lut baro try ngatip men klau ke download mau men ai ke download da Ranga tip baka download ka bajuat ka no ka download kan hon haga bor ka ktin ga jong blai akam ganti ga jing pen em ga gm jo ki bo na ga ne sngi ki bampat pediang ki bampat nget ki badang jigai no blai duai ga jing pen em haga jing em ga jong fi wei pi wei blok jong fil down pat em on em ki kon jo fil da ki pat yo em kin em la ma phir pat em pin em haga kerteng u Jesus Christ try umman makoy ka man sim kan chat na andai ba barok gen poi sha ka jing kala ka bamot sha ka ta ka jing tip ya ka jing shisha kan ngadang nget ya ka ne ka wai try men pen em ya ka ne ka ri ka changi sibon ba the try kidang mat la sibon ba the try kidang don ko kan rat ha ka jing ka dum jo ka jing em try aba ka jing shai ka jong me kan tang shan ya ki ba kinom ya shu aga jing dum men rai ha ka jing shai ka jong me try is ay me ko pa men pen em na do ki barit do ki ba crowd go try o ki can take shin rang ba go try jisu ki temen ki kro ki samla ki help ki bar men pen em ye ki way pi way to try ngi te pa jingwan ka jame kal hajan try jisu be ka jingwan ka jame kal hajan men pen em go try na kren nga ni sahat na kam ta jong ki ri por pen em me ko try ki long yen ki bapat ki bapra men pen ba me ko try ki preu sha te sha khom ka kiat ka por ki jingdum ki bor ki drugs ka bor ki auria ki tanglang ka thok ka shukor ka lamler ki jimane blai tha barok ki takin pra kin patlut try nga nget men pen em ko try ni ki khon ki chong me
trai nga duai ngai men I ka kamba halor ki kamba ko trai ka kamba halor ki kamba ko kanat ngada kam ganti ke jing pen em ke chong me trai hallelujah ngi tip ke jing wan ke jom me ka hajan pen em ki babon shwa ba men wan atrai bagini khon jeme kinum babbe kata ka sngi ke jing wan ke jong me lakin long ki bla kre lupa na ka banta ken ka ta ke jing wan ke chong me ngaduai nga ker ko pi baro agane ka por um sembe ko utrai um sembe ko unai kta ngada duai nga ker ko pi ka tek jisu amen ba amen trai na ker ko pi nang ai bore pi patulong fi ki bla kre na mar ke jing wan jong trai ka la jan wanam pen e thani ka do not ke jong pi paro la pen e pala ke do not ke jong bo uda jot kari jong ke jot ka ying ke jong ke jot ko nung tong jo yap na maru pen e pala ke do not ke jong ka daw ka long ka ba e squan plit yene ke khot ang ni jisu ang nagal nong ba khandai ke ne ke khot ka ba san na ki kam ki apostle ka om ne ti lo ong melong we atrai ti lo ong along u jisu yaw ba me pen stomben ka long ka ba e ya me ban kan jat persya ya ki ding tendong onam le persya yu blai long ko mu ding tendong pile persya yu pin sawi la de pile persya yu jisu pin yap ya la de ka ba pidon agalyang ge jo ban ya ka filong persya yu ngai tran ka kui fi ngien se shambyang la shai ga sngi ha wai pat ka kubor ha wai pat ka program chong ka potnat play gi jing sok long kat ba pi ku bless you bon amen